Ai khublei ïa phi lang baroh kiba sngap ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi. Ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Nga sngewkwah ban ong khublei shibun kane ka por jong ka jingshahshkor ka jong phi ïa ka ktien ka jong U Blei. To ka jingsuk ka jong U Blei kan long bad phi, to ka jingsuk ka jong U Blei kan wan ha ka ïing ka sem ka jong phi ha kane ka sngi. Nga ngeit skhem kane dei ka sngi kaba U Trai un ïalam ïa ngi ban pynpoi ïa ngi sha ka jaka jong ngi kam bah. Trai un leh kam bah ha ka jingim ka jong phi. Wat nym duh jingkyrmen. Blei u lah ban leh ki kam bah ha ka jingim jong phi, ha ka ïing ka jong phi. Blei u lah ban pyndap ïa ka jingdonkam jong phi. U Blei u lah ban pynkhiah ïa ka jingpang ka met jong phi, bad U Blei u lah ban tei ïa ka ïing ka jong phi nangne shakhmat. Ngi don ïa U Blei uba khraw bor, uba kiei kiei ki long kiba lah ha u. La ngi duh jingkyrmen ma ngi, hynrei ha U Trai don ki lynti jingkyrmen, ki lynti kiba khraw, kiba un plie lynti na ka bynta jong nga jong phi. Ha U Trai don ki hajar ki lynti kiba u lah ban leh kam bah ha ka jingim ka jong phi. Snoh ha u, ngeit ha u, shaniah ha u, bad bud ïa U Trai ha kane ka sngi, phin ïohi ki kam bah kiba U Trai un leh ha ka jingim ka jong phi. Te shuwa ba ngan duwai ïa phi ba U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi, U Blei un pynkhiah ïa phi, U Blei un sumar ïa phi ha kane ka sngi, to ngin peit shuwa ban ngai ïa ka kular na ka ktien ka jong U Blei kaba nga ju ïeit ban pynkynmaw na ka por sha ka por. Kane dei ka kular ka jong U Blei kaba u kwah ban pyndep ha ka jingim ka jong phi, kaba u kwah ban pyndep ha ka ïing ka jong phi. Nga ngeit skhem ba phi ruh phi kwah ïa kane hi ha ka jingim jong phi. Ngin pule bad nga ïa kata na ka kitab Salm kaba 91, ka dkhot kaba 14, 15. Namar ba u la buh ïa ka jingïeit ha nga, namar kata ngan pynim ïa u, ngan kyntiew shajrong ïa u. Namar ba u la ithuh ïa ka kyrteng jong nga, un khot kyrpad ïa nga, nga ruh ngan phai ktien ïa u. Bad ha ka jingjynjar ngan long lem bad u, bad ngan pyllait ïa u, bad ngan pyndonburom ïa u. Kiei kita ki kular ka jong U Blei kiba nga la pule mynta, kita ka long, u ong ngan pynim, ngan kyntiew, ngan pyndonburom. Haba ki duwai ïa nga ngan jubab, ong U Trai. Haba ki don ha ka jingjynjar ngan long ryngkat bad ki, bad ngan pyllait ïa ki na ka jingjynjar baroh, ong U Trai. Kine ki jingkular kiba nga phi ruh ngi kwah palat. Ngi kwah palat ba U Blei un pynim ïa ka ïing ka jong ngi. Ngi kwah palat ba U Blei un kyntiew ïa ngi, un pyndonburom pat ïa ngi sa shisien, un pyndonburom ïa ka ïing ka sem, ïa ki khun ki kti, ïa ka jingïadei. Ngi kwah palat ba U Blei un kyntiew ïa ka kam ka jam, kamai kajih, ka ïoh ka kot, ban pynriewspah ïa ngi. Kata dei ka jingkwah ka jong ngi. Ngi kwah palat ba U Blei un jubab ïa ka jingduwai ka jong ngi, kaei kaba ngi pan, ngi kwah ba U Blei un jubab. Ngi kwah palat ba U Blei un ryngkat bad ngi namar ngi don jingeh shibun. Bad ym tang ba ngi don hapdeng ka jingeh, ngi kwah ruh ba U Blei un pyllait ïa ngi na ka jingeh. Phi tip ne em, U Blei u lah ban leh ïa kaei kaba phi kwah. Ta ka long hangne ka dkhot kaba 14 ong, buh ïa ka jingïeit ka jong phi ha U Trai. Ka mut ïeit shisha ïa U Trai da ka dohnud ka jong phi baroh. Phi tip ne em, lada nga bad ma phi hi ngi jied ban ïeit shisha ïa U Trai, dei hangta kin sdang ki kam bah kiban jia ha ka jingim ka jong phi. Sdang ban ïeit shisha ïa U Trai. Ngin hap check bha ïalade, ngi hap ban ïeit bha ïalade, hato ngi buh jingïeit hangno. Teng teng ngi ïeit palat ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei, ngi la ïeit ïa ka spah, ngi la ïeit ïa kiei re kiei re, ngi la pynlut ïa ka jingïeit ka jong ngi sha kiei re kiei. Katba ïa U Jisu Khrist uba ngi dei ban ïeit thep mynsiem pat, ngi khlem ïeit ïa u, ngi khlem kohnguh ïa ka mon ka jong U Blei. Ngi buhteng ban kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, ngim jan bad U Blei, ngi khlem tei bha ha ka jingïadei bad U Blei. Hooid, ngi la duwai tang ba katba ka jingim pat ngi khlem aiti lut sha U Trai. Ka la dei ka por shisha ba nga kwah ban pynshlur ïa phi, ïa nga ruh, ïa ngi lang baroh, ïa ngin da ïeit shisha ïa U Trai. Ïa ngin buh jingïeit tang ha U Jisu Khrist. Ïa ngin kohnguh lut ha u. Ïa ngin aiti lut ka jingim jong ngi sha u. Ïa ngin pyndem lut ïa ka mon jong ngi ha u. Ïa ngin kiar noh na kaba sniew, na ka jingsngewbha pyrthei. Ïa ngin kiar noh na kato ka jingïeit ïa ka pyrthei. Ïa ngin ïeit tang ïa U Jisu Khrist. Ngan ong ïa phi, ngi nang ban buh jingïeit ïa U Trai, ngin sdang ban ïeit shisha ïa U Trai da ka dohnud baroh. Ngin sdang ban buh beit ïalade, ngin sdang ban shakri bha ïa U Trai. U Blei un pyndep ïa ka kular ka jong u kaba u ong, ngan pynim. Trai un pynim ïa phi haba phi aiti ka jingim jong phi sha U Trai. Bad U Trai un pynim ym tang ïa phi bad ïa ka ïing ka jong phi. Namar U Blei, phi tip ne em, ka ïing ka jong phi ka dei kata ka jingthmu jong U Blei ba un pynim ïa ka ïing ka jong phi. Lada phi sdang sha ma phi ban ïeit shisha ïa U Trai, lada phi sdang ma phi ban buh beit, ban kylla bamut, U Trai un pynim ïa phi bad ïa ka ïing ka jong phi. Ma U Trai jong ngi u dei uba sbun, ym tang ïa phi un pynim, bad ïa ka ïing ka jong phi un thaw ïa ka lad kumno ban pynim ïa ki. Haba ong pynim ka mut ym tang ïa ka jingpynim ïa ka mynsiem, ka kren ruh ïa ka jingpyllait bad ïa ka jingpynkhiah. Ka Ka jingpynim ka kynthup ïa ka jingpyllait bad ka jingpynkhiah ruh. Pyllait lut ïa ki na ka bor jong u Soitan, na ka bor ka pop, na ka bor jingdum, na ka bor jong ka dujok, U Trai un pyllait na kita baroh. Bad un pyllait lut na ka jingsaiteh saikhum jong u bymman kiba la khum ïa phi, la khum ïa ki dkhot jong ka ïing ka sem jong phi. U Trai un pyllait ïa kita baroh. Lada phi buh jingïeit ïa U Trai, un pyllait na ka ram, un pyllait na ka jinglong kaba sniew, ki addiction baroh. Lada phi nang ban buh jingïeit ïa U Trai, phin ïoh ïa ka jingpyllait. Bad ym tang kata, U Trai un pynkhiah. Un pynkhiah bad ïa ka jingpang, un pynkhiah ïa ka jingïadei, un pynkhiah ïa ka ïing, un pynkhiah ïa ki khun, un pynkhiah ïa ka kam, un pynkhiah ïa kiei kiei ki jong phi. U Trai un pynkhiah, un pyllait, un pynim haba phi buh jingïeit shisha ïa U Trai. Na kata ka daw ban buh jingïeit ïa U Trai, ban ïeit shisha ïa U Trai ka long kaba kongsan palat. Ka dei ka kyndon kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin leh khnang ba un ïoh ban leh ki kam bah. Na ka liang ka jong ngi ka long, ïeit shisha ïa U Trai. Na ka liang ka jong U Blei ka long, un leh ki kam bah ha ka jingim ka jong phi. Nangta u ong, buh ka jingïeit ha nga, te ngan pynim ïa phi, ong U Trai. Ngan pynim ïa ka ïing ka jong phi, ong U Trai. Bad ngan kyntiew ïa phi, ngan pyndonburom ïa phi, ong U Trai. Sngap, ka jingkyntiew ka wan, ong U Trai. U Trai un kyntiew ïa ka ïoh ka kot, ka mai ka jih, ïa ka jingïadei ka jong phi, un kyntiew ïa ka lawei ka jong phi, un kyntiew ïa ki khun jong phi, un kyntiew ïa kaei kaei jong phi baroh, U Trai un kyntiew. Un pyndonburom. U Trai uba lah ban pyndonburom. La phi sngew kumba la jah burom, u lah ban pyndonburom pat haba phi buh jingïeit shisha ha U Trai, haba phi pyndem shisha ha U Trai, haba phi da aiti shisha, haba phi da ïeit shisha ïa U Trai. Ngan ong ïa phi, U Trai un kyntiew bad pyndonburom ïa phi. Bad shisha kane ka dkhot u ong, haba phi khot kyrpad ïa nga, haba phi duwai, nga ngan phai ktien. Ka mut U Trai un jubab ïa ka jingduwai jong phi haba phi la nang shisha ban ïeit shisha ïa U Trai da ka dohnud baroh. Bad ha ka jynjar ngan long lem bad phi, ong U Trai. Ngi mad shibun ka jingeh, ngi don shibun ka jingeh, tang ba U Trai u kular ban don ryngkat bad ngi haba ngi ïeit shisha ïa U Trai. Bad u ong, ngan pyllait ïa phi na ka jingjynjar baroh. Ym tang ba ngi don ha ka jingjynjar, ym tang U Trai u don ryngkat bad ngi hapdeng ka jingjynjar, hynrei un thaw ïa ka lad kumno ban lait. Ngi don ïa U Blei ba pyllait. La ngi don hapdeng ka jingjynjar, tang ba ngi don ïa U Nongpyllait ba long U Jisu Khrist. Ngi don ïa U Nongpynkhiah ba long U Jisu Khrist. Ngi don ïa U Nongpynim ba long U Jisu Khrist. Ngi don ïa U Nongpyndap, ngi don ïa U Nongsumar ba long U Jisu Khrist. Na ka daw phi buh jingïeit ha U Trai, kin jia ki kam bah. Kine ki dei ki kular ki jong U Blei kiba nga la pule mynta ha kine ki kitab Salm ba 14, 15. Ngan pynim ïa u, ngan kyntiew shajrong ïa u, ngan pyndonburom ïa u. Haba u khot kyrpad ïa nga, ngan phai ktien ïa u. Ha ka jingjynjar ngan long ryngkat bad u, bad ngan pyllait ïa u, ong U Trai. Kine ki kular ki jong U Blei kiba un pyndep ha ka jingim jong phi, ka ïing ka jong phi, haba phi buh jingïeit ha U Trai. Ïa ngin ïeit shisha ïa U Jisu Khrist da ka dohnud baroh. Ïa ngin pyndem ïa ka mon jong ngi ha u. Ïa ngin leh beit ïa ka mon ka jong U Blei. Namar U Blei un ïoh ban pyndep ïa ka jingthmu jong u ha ka jingim jong u. Ïa ngin skhem U Trai un ïoh ban pyndep nangne shakhmat ïa ki kular ki jong u ha ka jingim jong phi, haba phi tei bha ïa ka jingïadei kaba jan ka jong phi bad U Blei. Ai ka por ka jong phi ban rung sha ka jingduwai, pule ka ktien ka jong U Blei, shakri bha ïa U Blei, im ka jingim kaba leh beit ïa ka mon ka jong U Blei, kin jia ki kam bah ha ka jingim jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi lem bad ka ktien ka jong U Blei kaba nga pynkynmaw ha kane ka sngi. U Blei un ïarap ïa phi ba phin nang jan sha U Trai ha kane ka sngi. Ngan duwai ïa phi ba U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi, un pynkhiah ïa phi, un sumar ïa phi, un leh ki kam bah ha ka jingim ka jong phi. Phi ngeit da ka dohnud baroh, ngeit. Ngi don ïa U Blei uba sngew ïa ka jingduwai, ym tang ba u ïohsngew ïa ka jingduwai. Ngi don ïa U Blei uba jubab ruh ïa ka jingduwai. Bad ngi don ïa U Blei uba lah ban leh ki kam bah, uba lah ban pynkhiah, uba lah ban pynim, uba lah ban thaw thymmai, uba lah ban tei pat, uba lah ban pynïoh pat ïa kaei kaba phi la duh noh, uba lah ban pynbha ïa ka jingim kaba sniew, uba lah ban ai ïa ka jingkwah jong ka dohnud ka jong phi. Ngan duwai ïa phi ha kane ka por. Nga wan ha khmat jong me ko Pa lyngba U Jisu Khrist ban ainguh ïa me ha kane ka sngi ko Trai. Ngi tip skhem ba kane ka sngi kaba me don ryngkat bad ngi. Namar me la kular lypa ha ka ktien ka jong me, ha kaba me ong ngan long ryngkat bad phi ha la ka sngi. Ngi tip ba kane ka sngi ngi don ha ka jingdon ryngkat ka jong me. Bad me ong ngan ym ïehnoh ïa phi, ngan ym lyndet ïa phi, hynrei ngan long ryngkat bad phi. Ngan ïarap, ngan pyllait, ngan kyntiew, ngan tei, ngan pynmanbha, ngan pynkhiah. Leh kiei kiei kiba thymmai. Kata dei ka kular ka jong me ha ka jingim jong ngi. Ngi tip skhem ba, A Blei, kane dei ka sngi kaba ki kam bah kin jia ha ka jingim jong ngi. A Blei, nga duwai ïa ki khun ka jong me kiba la ngeit ha me, kiba la buh jingïeit ha me. Trai, men pyndep ïa ka kular ka jong me ha ka jingim jong ki, ka ïing ka jong ki, da kaba men pynim ïa ka ïing ka jong ki, Trai. pynim lut ïa ki dkhot jong ka ïing baroh. A Blei ko Trai, pyllait lut ïa ki Trai ïa ki dkhot jong ka ïing jong ki da kaba sniew. Kano kano ka jinglong kaba sniew, ki addiction, ka jingbrai ba sniew. Trai wan ban pyllait lut ïa kita baroh, pyllait lut ïa ki na ka bor jong u Soitan, na ka bor ka pop, na ka bor ka jingduk ka jingkyrduh, na ka bor ka jingpang, na ka bor jong ka jingsniew baroh men weng men pyllait lut ïa kita baroh na ki khun ki jong me ko Trai. Pynkhiah ïa ki na ka sngi. Pynkhiah ïa ka met, pynkhiah ïa ka mynsiem, pynkhiah ïa ka jingmut, pynkhiah ïa ka ïing ka jong ki, pynkhiah ïa ki khun, pynkhiah ïa ki kurim, pynkhiah ïa ki hynmen ki para ki kmie ki kpa, pynkhiah ïa ka kam ka jong ki, pynkhiah ïa kiba don hapdeng ka jingpule. Pynkhiah ïa ki ha ki liang baroh, A Blei, to ka jingpynkhiah Blei ka jong me kan wan, to ka jingkyrkhu ka jong me kan wan, to ka jingpyndap ka jong me kan wan ka sngi. Da ka kyrteng u Jisu Khrist nga pynbna ïa ka jingjop ka jong U Blei kan wan ha ka jingim jong phi. Ka jingkyrkhu ka jong U Blei kan wan ha ka jingim jong phi ha ka sngi, ha ka kyrteng u Jisu Khrist nga pynbna. Ka jingpynkhiah ka jong U Blei kan wan ha ka met ka jong phi. Da ka kyrteng u Jisu, long khiah ma phi kiba pang kiba shitom. Long khiah ka met ka jong phi. Long khiah ka jingmut jingpyrkhat. Long khiah ka mynsiem ka jong phi. Long khiah ka ïing ka sem jong phi da ka kyrteng u Jisu Khrist. Nga beh ïa ka jingpang ka jingkhro kaba snoh ha ka met ka jong phi. Ka dei ban mih noh kumne kumne, nga hukum ïa ka jingpang kan hap ban mih ban kynriah noh. Nga tim ïa ka jingpang ba kan hap ban mih ban kynriah noh. Lei da ki khñiang jingpang long ba la pynïap troiñ noh ïa ki da ka bor ka snam ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist. A Blei men leh ki kambah ko Trai ha iwei pa iwei ko Trai. Ha ka sngi ktah ïa ka dkhot met ka tlot ka jong ki kin thymmai biang kin khiah kran biang sa shisien ko Trai Jisu A Blei. Trai men pynkhiah kran ïa ki ko Trai. Tei ruh ïa ka ïing ka sem jong ki ko Trai. Don kiba pait ïing pait sem A Blei. Don kiba tang ka jingïaleh, tang ka jingïapher jingmut, tang ka jingïamai ïania, tang ka jingïashun ka don ha ïing ko Trai. Tang ka jingkthang ka don ha ïing A Blei. A Blei nga duwai ba men sop spaiñ ïa ki, men pynkhiah ïa ki. Men ai ïa ki ka jingmut kaba thymmai, men ai ïa ki ka jinglong kaba thymmai. Men pynim, men tei, men thaw thymmai ka longïing ka jong ki. Pynïoh ïa ka longïing jong ki sa shisien ba kan dei ka longïing kaba shongsuk shongsaiñ. Ka ïing kaba don ka jinglong kawei, ka ïing kaba dap da ka jingïeit Blei, ka ïing kaba kin ïa sahlang kin ïa imlang ko Trai Jisu A Blei. Ka ïing kaba la kyrkhu, pynlong ïa ka ïing ka jong ki kaba la kyrkhu pat A Blei. Weng lut ïa ka jingsniew baroh kaba don ha ka ïing ka sem jong ki ko Trai. Nga beh ïa ka bor ksuid bor khrei, ka bor bymman kaba rung ha ka ïing ka sem. Nga beh ïa ka mynsiem jong ka jingïamai ïania, ka mynsiem kaba awria, ka mynsiem kaba klim, ka mynsiem bymkhuid, ka mynsiem jong ka jingduk, ka jingpang, jingshitom. Nga beh ka dei ban mih na ka ïing ka sem jong ki khun ki kti ki jong me ha ka sngi ko Trai. Pyllait ïa ka ïing jong ki na kaba sniew ko Trai. To ka snam u Jisu Khrist kan tap ïa ka ïing ka sem jong ki. To ka jingïada ka jong me kan long ïa ka ïing ka jong ki. To ka jingtei pat ka jong me kan long ïa ka ïing ka jong ki. Pynim ïa ki kurim, pynim ïa ki khun, pynim ïa ki pyrsa kurim, pynim ïa ki ksiew, pynim ïa ki hynmen ki para, pynim ïa ki kmie ki kpa, pynim ïa ki mama ka jong ki, ki bahaïing ka jong ki ko Trai Jisu A Blei. To ka kti ka jong me ka long halor jong ki ban thaw thymmai, ban pynbeit pat ïa ka jingim jong ki, pynphai ïa ki sha ka mon kaba janai ka jong me. To pyndap ïa ka ïing ka jong ki da ka jingïeit Blei, da ka jingsuk. To kyrkhu ïa ki ba kin roi kin manbha, ka kamai kajih, ka ïoh ka kot, kin riewspah, kin san da kaba kynja mynsiem, kin dap kin biang da ka jingaiei ka jong me ko Trai. Trai men sumar ïa ki da kaba sniew. Don ryngkat bad baroh kiba sngap ïa ka ktien ka jong me ha ka sngi. Hangno ba ki leit ki wan men leh ki kambah. Sumar ïa ki hangno ba ki leit ki wan. Kyrkhu ïa ka kamai, kyrkhu ïa jingtrei, kyrkhu ïa ka kam ka jong ki, kyrkhu ïa kiba don hapdeng ka jingpule ha ka sngi. Ïashem ïa ka jingdonkam ka jong ki ko Trai. A Blei pyllait noh ïa ki na ka ram ko Trai, bad kiba donkam kyrkieh ban ïoh noh ïa ka pisa, men phah ïa ka pisa ba kin ïoh ka kti ka jong ki. Ai ba kin ïoh ba shibun ka pisa nangne shakhmat, ba kin ïoh ban siew ka ram, kin ïoh ban thied ïa ka jingdonkam, kin ïoh ban ïashem ïa ka jingdonkam ka jong ki baroh A Blei. Trai men kyrkhu ïa ki students A Blei, ki khynnah skul, kyrkhu kiba don hapdeng ka jingpule A Blei, kaei kaba ki angnud men ïarap ïa ki ko Trai. Ai ka jingkoit jingkhiah ïa ki ko Trai. Kyrkhu kiba don ïa ki exams, kyrkhu kiba don hapdeng ka jingwad kam wad jam ruh A Blei, na bynta kiba wad kam wad jam men plie ka jingkhang kin ïoh noh ïa ka kam kaba biang ko Trai Jisu A Blei. Kyrkhu kiba shong marwei kin don noh la ka jong ka family. Kyrkhu kiba ym pat don khun don kti, men leh ki kambah, ktah ïa ka met kan khiah kran ba kin sdang ban ïoh khun ïoh kti noh A Blei Trai. Trai men kyrkhu A Blei ïa ka jingtrei jong iwei pa iwei ha ka sngi. Kaei kaba ki trei, nga kren ba kan seisoh, kin ïoh nong, kin roi, kan manbha ka jingtrei. A Blei, kaei kaei kaba pynpep ïa ka jingtrei ban kaba pynsniew ïa ka kam jong ki long ba la weng lut ïa kata, ko Trai, men phah ïa ki briew kiba bha, men phah ïa ki nongïarap, men phah ïa ki briew kiba long ka jingkyrkhu ka jingim jong ki nangne shakhmat, ko Trai. Pynbeit ïa ka jingkynrum kynram ha ka jaka trei ka jong ki. Wallam ïa ka jingsngewthuh jingmut, ka jinglong kawei ka jaka trei, ko Trai. Trai, men pyllait ïa ki na ka jingjah burom, ïa kaba sniew. Trai Jisu, A Blei, kyrkhu ïa kiba la duh kam kin ïoh kam biang, Trai. Kyrkhu ïa kiba la, A Blei, kiba rit tulop kin ïoh ïa ka tulop kaba bun nangne shakhmat. Kyntiew ïa ka jingïoh ka jong ki, ko Trai Jisu, A Blei. Trai, kiba la donkam noh ban ïoh ïa ka promotion, men leh ki kam ba kin ïoh ïa ka promotion. Kiba donkam ban ïoh ïa ka transfer, men phah ïa ki ka jaka kaba dei biang. Trai Jisu, A Blei, don kiba don shibun ki jingdonkam, ïashem ma me ïa ka jingdonkam ka jong ki. Na ka kyrteng U Jisu Khrist nga pynbna, to ka jingkyrkhu ka jong U Jisu kan wan ha ka jingim jong phi. To ka jingpyndap ka jong U Trai kan wan ha ka jingim jong phi. To ka jingpynkhiah ka jong U Blei kan wan ha ka jingim jong phi. To ka jingpynim ka jong U Blei kan wan ha ka ïing ka jong phi. To U Trai un sumar ïa phi ha kane ka sngi. Trai, nga aiti noh ïa ki kti Blei ka jong me. Tap ïa ki da ka snam jong me, tap ïa ka ïing ka jong ki da ka snam jong me. To ka jingdon ryngkat ka jong me kan long bad ki ha kane ka sngi. To ka jingsumar ka jong me kan long bad ki, bad ki dkhot jong ka ïing ka jong ki. Don ryngkat bad ki khun ki kti kiba don sha jngai. Don ryngkat kiba ha ïing ha sem jong ki ba don sha jngai. Sumar ïa ki ha kano ka jaka ba ki don, ko Trai. To men phah ïa ki angel ki jong me ba kin shakri ïa ki ha kane ka sngi. To men ïalam hi ma me bad pynpoi ïa ki sha ka jingthmu ka jong me, ko Trai. Pynkhlaiñ mynsiem iwei pa iwei, pynroi jingngeit, men ai jingstad, ai jingshemphang. Bad Trai, pynsleh ïa ki ha kane ka sngi, pyndap ïa ki da U Mynsiem Bakhuid iwei pa iwei ha kane ka sngi, ko Trai. Trai, men pyndon burom ïa ki khun jong me kiba ngeit ha me, ko Trai. Pyndep ïa kane ka kular ka jong me, ko Trai. Men pynim, men kyntiew, men pyndon burom, men pyllait ïa kane ka jingjynjar. Bad Trai, men jubab ïa ka jingduwai ka jong ki, ko Trai. Nga ainguh, me sngew ka jingduwai ha kane ka por. Ha ka kyrteng U Jisu Khrist uba Nasareth nga duwai. Amen. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi. Ïa ngin pynsngewbha ïa U Blei ha kane ka sngi. Ïa ngin kiar da kaba sniew. Ïa ngin ïeit ïa U Trai da ka dohnud baroh nangne shakhmat. U Blei un kyrkhu ïa phi na ka burom ka jong U Blei. Amen.